Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka Voice of the People Party VPP kala kinno ba ka dan ka Jinglehtuh ha ka Rukom Thung jang ka District Selection Committee DSC West Jinglehtuh Hills District. Pada halor ka niya ka party kala Dawa ru ban penlong na ka jing Tohkit ka babnya na ka CBI ban sangi ashwai ka jing Thung hadu ban dadap pensyai. Kumta ka party ha ka arp khanai tri gujliyo arja arpunrio kala let ban kindo yo Chief Secretary ka Sarkar Jilla u Shakil P Ahmed ban ikran halor ka niya ka benta. Henry namarba shem na dan ha office nagaliang ka VPP kala IT no ay ka dorkas ha office tray kam jong o. Hadian kani kinong ilam ka party kala ledru banya kendo yo ba Cyril V Ding do Commissioner and Secretary ka tanat personal ban pinsngawi ki jing e ba ki jing tawa jong ki halor kani ka benta. Haba kren chikala pathai khubor uba Bright Star Well Marbanyang MLA ka Maulai constituency ulo ong ba katkum ki sakhi sabut ba ka party kala yo alum kadan kijing pambet hagar kam jiet iki kirtong na kabenta ki kam grade 4 but lower division kam typist. Ulakin no badan ki kirtong ki ba amday hok ban sha khot Henry kila yo alat ban le interview kabagi way pat ki bday hok ban sha khot kila sha e no shabar. Namar kata na kaliang ka VPP kala Dawa ya ka Sarkar Jilla bakan penlong no da ka jing Tohkit ka balaj luot bat ka babnya da ka CBI bat group ban pensange ashwa ya baro ka jing Thung hadu bandala ban penbet bat pensha ya ka ka kam. Thì cái này xí one bani kan do aji shay chief secretary tang long out of station then ring la pen poi ki po ka office ka ju ban la request ju ba immediately ban pha shu ya ka sti te ka jing one ka jungi hani ka si re halor ka complain regarding serious alleged malpractices in the recruitment process conducted by the DSC West Jinglehtuh Hills for the post of grade 4 2021 and lower division typist 2025 and request for immediate suspension of the recruitment process and a CBI investigation. Kani kadai hawi di bat ka kini ki artli ki post la conduct la DSC na po West Jinglehtuh Hills ka grade 4 bat ka LDA typist ya ka grade 4 exemption la tulong haka 3 September arko apsan bat ya ka result la penbena haka arp saumat arpo arpendrio bat ya ka LDA typist kartin kalong ha arp new September arpo apsan bat ya ka nang ta bade bat kunjuru hau arpo sau o ka result la declare hau arp saumat arpo arpendrio bat kunjuru la don ke correction ning ba ka kerenjang haka arp sau hiu match arpo arpendrio te nakalian ka jungi kum ka party ye lalap bagi don ki katuk ni ki kita ki documentary materials ke bangi lap ba ke don ka jing le tu le se ni la menong habi di pat ki katuk ni ki candidates ki balayo ki bala pass ya ka written bat ban syakot ya ka interview tekat kum ka jing yo jing tip ka jing recently kan ye idon ki evidence de namang tadang ni wan ban ya kendu chief secretary ban ong ba dongkam ban pensenge mardor ia kani ka recruitment habi dia bat atli kini ki post ke grade 4 bat ka LDA typist bat nakalian ke jungi ni request ru ba kadi bendon ka inquiry bat hak juga poru ban handover ya kani syapo ka CBI te nakalian ke jungi ni don ki evidence ki documentary evidence ban pensisha ba don ka Jinglehtuh ka malpractice ya ki katuk ni ki kertong le si ngintip mo nak e kadau ban yarap iki wala da katkum ki documents ki bangi yo mo kemlong ki babit bat kajing ka OMR sheets ka jongki kalong lada pipen kamot mo kim dei hok ban yo ten rekum kita ru ki poi bat ki syakot syapo ka personal interview te kan ni le si ngam nong ka we one of the biggest scam mo habi dia bakal recruitment haka DSC kabangi kum ka party ngilap bangi don ka evidence idon katukan ni katkum ki documents ki bangi ni yo ndai kila biang pat ban pensisha bakadon ke Jinglehtuh sing la banong habi dia bat ka recruitment bat kumdo ban syupen pass jubor ban syupen rung jubor ki keteng ki bam dehok ban rung bat ban kata pat ya ka hok jom kita ki balik da ka hok
Iba persang nak jingla lah dia, ban deny pat, ya kita di hok pan, yo. Kata ngi ya ka mau ngi one of chief secretary, ban pentip bakadon ke Rukom kata, teu un conduct ke inquiry, bat nak kalian ketungi yang ba dong kamru ban hand over saka CBI. Nak kamta ka fairness of the investigation kan, ban hand over sapo ka CBI ke inquiry. Di bandai khen ni kat kum evidence ke bang yo atau ngimlong ban disclose, ya mantangin pat long ban disclose. Dari habang ipet ya ko arsip te kemud la ileran. Orang ba kita kin poi ban syakot ba ki pas ke ratin bar ban syakot saka personal interview. Nak kalian kejungi kum ka parti ngi don ki sakhi ban pensisha ya ke Jinglehtuh ban penrung jubori kerteng idon kita ki evidence apo jongi te ka song hau chief secretary bangi te ka kambam kejungi kalau berbentip ban pensange mardor ya kani bat ladakim le ya kata kemudian kalian jauh parti idon deki pak kilat kilti bangin le segi we pat ki higher authority lani da kanu nu kalat kalenti Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.